Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency ha ka 9 tarik u Naiwieng 2025 ka la lum ïa ki paidbah jong ka shnong Madan Langning, Mawpyrshong, East Khasi Hills District ban pynrem jur ïa u Libok Star Suting halor ka jingkynnoh ba u la dkhot jubor ïa ka jingim jong Bah Bhim Singh Lyngdoh Nongbri ha ka 9 tarik u Naiwieng 2025. Ha kane ka jingïalang paidbah la ïashim bynta lang da ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher, ki khynnah skul bad ki paidbah na ki shnong ba marjan kiba la noh synñiang da ka pisa ban ai jingïarap ïa ka Kong Mirshalin kaba la hap ban bsa ïa ki 12 ngut ki khun. Ka sur kaba mih na ka jingïalang ka la dawa ïa ki bor jong ka aiñ ban sdien phasi ïa u nongpynïap briew, ban dawa ïa u Syiem ka Hima Khyrim, u Paiem Badajit Syiem, ban thung noh mardor ïa u Rangbah Shnong ba pura ha kane ka shnong hapoh u bnai Nohprah 2025, ban dawa ïa ki bor ka aiñ ba kin pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah pyrshah ïa ki briew kiba ai jingïarap ïa u Libok Star Suting ban leit pyndem ïalade ha khmat ki pulit, katba ïa u Bah Bhim Singh Lyngdoh Nongbri uba la ïap ym shym la don ba ai jingïarap satia. Nga dap shisha da ka jingsngewpang ka mynsiem paid ka dohnud kaba ngam lah ban batai bad ngam nang ban ïathuh kaei kaba la jia ïa uwei u riew rangbah ba long kpa dkhot jong ka ïing. Kaba ngi ha katei ka janmiet ngim ïa don briew, khamtam na ka liang jong ki rangbah. Ka jingjia ka long ba don tang kawei ka khun kynthei kaba dang hapoh 20 snem lem bad ki para rit ki jong u lai ngut. Te kumba la jia la ong ba kaei ban pynlong ka jingsuk ban mih ka jingsuk. La wan u riew rangbah ba kyrteng u Libok Star Shooting. U la wan ha ïing ban khot ïa uta u kpa na ïing bad ban khat ïa ka jingim jong uta khlem poi pyrkhat haba kata ka khun kaba don hangta ha ïing ka la ïohi da la ki jong ki khmat. Katkum kaba uta u briew u leh khlem ka jingpoi pyrkhat bad kum ha ka jingkyndit kumba ïoh rong seng. Hangta ka daw kane ka por kumba ïing ngi dap sha ka jingsngewsih kaba khraw bad ngi pan kata ka jingkyrshan ka bor kumba ïing ha i bor i ba tlot. Lehse ngi sngewthuh ba ngim lah ban leh ei ei. Hynrei lyngba jong phi ki seng kiba pher bapher, lyngba jong phi ki riew paidbah kiba don kata ka lad lynti ban ïarap lem na bynta ka jong ngi kum ka ïing, lehse ba ngin lah pat ban leh ïa ka donkam khnang ba ngin ïoh ka jingbishar kaba khuid, ka jingbishar, ka jingshisha kaba ngin tip ïa ka nongrim bad kaba ngin tip ïa ka daw ba balei utei u briew u dkhat ïa ka jingim jong u longkpa ba don ar ngut ki khun mynta. 12 ngut ki khun. Lai ngut kiba la lah lehse ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Hynrei khyndai ngut kiba dang ap bad khmih lynti na kiwei pat kiba lah ban pyndap ban pynbiang katkum ka jingdonkam ka jong ki. Te kumta ha kane ka por ka long shisha kaei kaei ba pynduh mynsiem bad ba pynduh jingkyrmen ïa ngi kumba ïing. Lehse kam long hi ruh ka jingshngaiñ ïa ngi haba ngi la mad kum kane ka jingjia kaba ym ju jia mynno mynno, hynrei ka la jia ryngkat. Te ngi ki la mad ïa kane ka por ngim don kata ka jingsngewsuk sngewshngaiñ. Wat la ngi la lah ban pyndep ïa kaei kaba kamram kum ba ngi dei ban pyndep. Hynrei kamram hi jong ka aiñ kaba ngi la aiti kan leh ïa kaba donkam bad ryngkat jong phi kiba ïadon ha kane ka por lehse kan ïarap lem ba ka aiñ kan leh katkum ba kyndon jong ka aiñ ba kan pynpaw ba kan ai kata ka jingbishar kaba hok. Naba ngi kum ki trai kiba la duh noh ïa ka mynsiem kaba kordor jong uwei u longkpa, ngin ym suk ba kan shu kut, ba kan shu kut noh tang kumne kumba ka long mynta. Te ngi kyntu jur ïa ka aiñ, khamtam ïa ki khnat pulit kiba shim ïa kata ka kyndon ba ka dei ban ïaid katkum ka kyndon naba ka jingshisha kan paw pyrthei. Kane kata ka wait khutkli kaba u briew u pyndonkam haduh katne ki sngi, ka aiñ kam pat lah ban shem ïa kata ka tiar shano ka don bad shano u bret. Te ngi kyntu ïa ka aiñ ruh ba kam dei ban sngap lane ban ïohthiah noh, ba ka dei ban trei shitom ban pynmih pyrthei ïa kata ka tiar lada ka long ha kano kano ka rukom ruh. Da kaba shai kdar ha khmat jong phi kum ki riew paidbah, ha khmat jong phi ki media, ki seng bapher bapher, ngi ong ba lada i bor i bar kum ka ïing ruh ngin ïeng tylli buit bad bor khnang ba ngin lap ïa ka jingshisha. Nang peit nang khmih ki bym don ki riew rangbah ki sordar shnong kumba ïa sngewthuh shakhmat. Kata ka dei ka jingïadei bad ngi bad ka Mawpyrshong bad kane ka madan ning. Te na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong, kum ka kmie kaba kha ïa ka madan ning, bun sien ngi la lum ïa ka jingïalang kum ka EC member, ki dorbar shnong ruh, kum la kren mynta shakhmat na ka liang ka kur, ngi la pynsngew sha ka bor jong ki hima bad kumjuh jong ka raid ban thung lut ka rangbah shnong ba pura ha kane ka shnong, hynrei haduh mynta kam long. Na kata ka daw, kumba la ïohi mynta shakhmat, nga ngeit skhem bad nga ïohi ruh da la jong ki khmat ba kane ka jingjia ka wan jia ha ka 9 tarik jong une u bnai ba kawei ka lah ban dei na kine ki daw bym don nongpeit nongkhmih ïa ka imlang ka sahlang. Kata kawei kaba ngi i kum nongïalam, kum u sordar shnong bad kum ka shnong kaba ngi kha ïa kane ka shnong madan ning. Kata ka daw ngi na ka liang ka dorbar shnong Mawpyrshong, hadien ba ngi la ïoh jingtip ïa kane ka jingjia, ngi la lum mar mar ïa ka jingïalang ban ong ba ngin mih shakhmat, ban ïa mih paidbah ha kane ka sngi ban rai pynrem bad ban dawa ïa ka bor jong ka aiñ ba ïa une u nongleh kam sniew, nongpynïap briew, dei ban sdien phasi ïa u. Phi kloi ne pynmynjur ïa kane? Kloi ne em? Ngi dawa? Ngi dawa? Ngi na ka liang ka dorbar shnong Mawpyrshong ngi wan hangne da ka jingsngewkhia. Kaba nyngkong ngi buh ka jingdawa na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong Mawpyrshong, kaba ngi kha ïa kane ka shnong ba mardor ngi pynsngew sha ka bor jong ka aiñ lyngba jong u Syiem ka hima ka ri ba la kumno kumno hapoh jong une u December dei ban thung noh ïa u Sordar Shnong uba pura ha kane ka shnong Nongmynlang. Phi mynjur ne em ïa kane? Khublei shibun. Kaba ar, kaba long mynta, ngi na ka liang ka dalang kane ka sngi ngi dawa na ka bor jong ka aiñ ba kino kino ki briew, lehse ngim tip, ïoh don kita ki mastermind kiba plan ban pynïap ïa u Bah Bhim Singh Lyngdoh Nongbri. Ba dei ban shim ka jingtohkit ba bniah. Namar ngi sngewphylla haba don kano jingjia, ka jingshoh, ka jingïadat, ba uwei u la ïap, uwei u la im, kaba sngewphylla ka long ba uta uba la im, uta u nongdung, ki don ki nongrap ban leit buh shapoh police station. Bad ïa uta ba ïap um don ba peit. Te ngi rai pynrem bad ngi dawa ïa ka aiñ ban tohkit bniah, lehse lada don kino kino ki briew kiba ha ïing ha sem, lane ki kur ki jait na kine ki shnong, kiba leit buh bad kiba pynrieh ïa une u nongpynïap briew ha ka 9 tarik, dei ban shim lang ki jingtohkit ba bniah bad dei pynngat lang ha ka aiñ. Phi mynjur ne em ïa kane? Bad kaba lai, ba kwah ban buh ngi na ka liang ka dorbar shnong kumjuh ki paidbah ka shnong ne, ba lada jia ba ka aiñ ka shim sting ïa kane ka kam, lehse kan pyllait kum ong ki nongkren te shakhmat, hadien ar bnai, lai bnai, saw bnai lane kumba shisnem ïa une u nongpynïap briew, ngi na ka liang ka dorbar shnong Mawpyrshong ngi kyntu ïa ka dorbar shnong Nongmynlang ba kim dei shuh ban shah ba une u briew wan pyni dur kpat sha kane ka shnong. Phi mynjur ne em paidbah ïa kane? Te to khublei shibun. Te na ka liang jong nga sa shisien biang, kumba ka kmie, kumba ka kpa, ngi kha la jong ki khun, ngi na ka liang ka dorbar shnong Mawpyrshong, kumba ngi la kha ïa phi ka shnong Nongmynlang, nga ai kane ka assurance ba nangne shakhmat ngin ym ïeh khunswet ïa phi. Nangne shakhmat ngin ym ïeh khunswet ïa phi. Ngin ïa don ryngkat ryngkat bad phi, ngin ïa tyrlang ryngkat bad phi, ngin rat dyngkhong ka jingsniew baroh, bad ngin kyntu ïa ka bor jong ka aiñ ba la kumno kumno une u nongkam sniew ba pynïap dusmon ïa Bah Bhim Singh Lyngdoh Nongbri u dei ban ïoh ka jingpynsaja da kaba sdien pasi u, khnang ba kane ka jingleh jong u kan ïa ryngkat dor bad ka jingleh bymman jong u ha kane ka shnong Nongmynlang. Don ka jingbym sngewthuh. Hynrei kine kiei kiei baroh ki seng bhalang, ki media, ki la dong ha dong, kim lah ban pynurlong kumne ka long. Ong ko Sordar, phi don ka jingkitkhlieh kaba khia. Naduh ki skur phi lah ban pynlong i shisha. Ngi sngewthuh ba ngi kum ka kur Lyngdoh Nongbri ngi wan hangne da kaba ngi ai khublei ïa phi ba phin nang ïaid shaphrang ha ka jinglong Sordar, ba phin nang trei bad phin nang leh shibun ka jingdonkam. Kumba ngi ïoh tip bad ïoh i naduh ka skur, naduh ki khynnah kiba rit ngi ai khublei ïa phi. Naduh ki nonghikai skur kiba phi ïa shimti bapher bapher ha kane ka sngi, ngi ai khublei ïa phi. Ngim lah ban share kyrteng ïa ka skur namar ngi long kiba bieit, ngi long kibym tip ïa ki jingnang jingstad. Hynrei tang da ka jingïeit ngi kum kur Lyngdoh Nongbri ngi ai khublei ïa phi ki nonghikai skur baroh kiba phi ïa don ha kane ka shnong Mawpyrshong. Phi sngew lem, phi ïa noh mynsiem lem na ka bynta une u khun uba la khlad noh jong ngi. Ngi sngew myllung ngi kum ka kur Lyngdoh Nongbri ïa ka jinglum lang jong phi ha kane ka shnong Mawpyrshong Madan Nongning, ïa ka jingleh bha jong phi ngim lah ban siew kylliang. Namar kumta ngi ai khublei lang, ngim lah ban share kyrteng shuh. Ïano ïano, katno phi pynlut ïa ka por, pynlut ïa ka sngi, phi duh noh ïa ka riew ka riang namar ka jingïeit ïa la jong u khun jong ngi, phi pynlut ïa ka por. Kumba u Sordar u hukum, hynrei phi ka shnong phi kohnguh. Ka jingkohnguh ïa u briew ka long ka jingkohnguh ïa U Blei. U Blei un kyrkhu ïa kane ka shnong Mawpyrshong Madan Nongning, ba kin ïa biang ïa bit, ba phin ïa shait ïa khlaiñ, ba phi ïa kit ïa bah, lada ka jingbha lada ka jingsniew phi ïa kit kumne kumba long. Ngi ai khublei ki longkmie ki longkpa jong ka Mawpyrshong kaba sngew lem bad kaba ngi ïohi naduh ba une u khun jong ngi u la khlad naduh ka 9 tarik. Ka jingïanoh mynsiem jong phi kum ka shnong Madan Nongning Mawpyrshong, nga i ka jingkylluid mynsiem jong phi ka la wanrah ïa ngi haduh kane ka sngi kaba mynta. Nga ong kitbok kitbiang ngi kum ka kur Lyngdoh Nongbri ïa phi kum u Sordar shnong nyngkong eh. Lada u sordar shnong ym don ka jingkitkhlieh, hynrei ka long ka jingeh ïa ngi ban leh ïa kaba donkam. Kato ka sngi kaba ngi sngewduk mynsiem namar khlem u sordar. Hynrei mynta ka sngi ngi ïohi ba i don i nongïarap lem na kata ka kam ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ka leit ka jingkhublei ïa kine ki seng bhalang kiba don ar tylli lai tylli, ngim lah ban jer kyrteng ïa ki. To U Blei ka jingsuk un nang kyrkhu ïa phi kum ki seng bhalang. Bad U Blei ka jingïeit ba un nang theh sei ïa ki kam ki kti kaba phi trei. Ryngkat ïa kine ki sordar shnong, ngi ïohsngew kaba i ma i la kren bad i la pynshai. Bun tylli ki shnong kiba wan hangne ki sordar shnong ban ïarap lem, ban pynsngew lem, ban pynïoh mynsiem lem ïa ngi kum ka ïing ka sem lyngba ki khun ki kti. Bad ngi ai khublei ïa phi baroh. Lada kum kata ka Synjuk Mawkynrew ngim tip, hynrei phi tip, phi pynïohi ïa ngi ha kane ka sngi. Ngi ai khublei lada ngi don kum ha kane ka por, iba don hapdeng ki jingïadei lyngba u khun ki ïadon, u sordar shnong tynrai u ïadon. Katno ngi dap ruh da ka jingsngewkmen, u sordar Mawlali ruh u don, sordar Thadar ruh u don. Namar katno ngi dap da ka jingsngewsngai ngi kum ka kur, ngi long kiba thylli suda. Haba ha ngi dang i ha kane ka por phi ïadon, katno ka jingshngaiñ ïa ngi. La hapdeng ka jingeh, la hapdeng ka jingjynjar, la hapdeng ka jingduk ka jingthngan, hynrei phi sngewthuh lem ïa ngi. Kumta ngi sngewthuh mynsiem namar ka jingwan ka jong phi ka pynkmen ïa ngi naduh ba katu ka sngi ba u khun jong ngi u la khlad. Ka jingduh mynsiem shano ngan phet bad shano ngan rieh, namar mano ban ïarap lem na bynta jong ngi. Namar la halor ka jingduk, halor ka jingïap, halor ka jingbym don sordar hangne, katno ka jingsngewdiaw ka mynsiem ngi kum ka kur. Bad kumba i la ïalam ïa ngi, mynta shano ngan, kumno ngi jia ei katne ka jinglong ka jingïap, namar ka jyllei ka jingsniew hangne ha Mawpyrshong, namar bym don nongsynshar. Hynrei ngi ruh kum ka kur lyngdoh nongri, ngi ïa i shai kdar ruh ha katu ka sngi, ym don nongsynshar ha kane ka shnong. Hynrei ka don ruh ka jingma kaba khraw ha kane ka shnong. Nga kyntu lang ïa phi kum ki riew rangbah, bad nga kyntu ïa phi kum ki riew rangbah jong kane ka Mawkynrew kaba ngi ka Synjuk Mawkynrew ka ïohi. To ïa pynong lem, to ïa pynkren lem ba kane ka shnong kan long kaba shongsuk shongsaiñ. Jingbieit halor ka jingduk, mano ban ïarap na bynta jong ngi? Khlem u sordar shnong, khlem u nongïalam shnong, ngim lah ban ïeng. Hynrei ha kane ka por phi ïohi ne em ba ka aiñ mynta ka long ka aiñ pisa. Bad kumba ong ine i mama mynta, wat ïa tang ïa ka tari kaba u dong, hynrei ka aiñ kim lah ban pynïohi. Hynrei ha kane ka por ngi kwah ban ïohi ba ka aiñ kan long kaba khlaiñ, bad phi ruh pynïarap lem phi kum ki riew rangbah ba ka aiñ kan wan peit ban khmih. Hok peit lada ka ngi kiba duk ruh, lada ngi ïa khlaiñ lem phi ki riew rangbah ban ïa pynpeit lem, ban ïa kren lem, hynrei ka aiñ ka don ka jingsheptieng. Ïohi ne em kum ïa ka por jong ka u raja bad ka Sanam, wei uba don spah, ka tari kaba don sha duriaw hynrei ka poi sha ïing thik thik. Haba balei ba u la wan surrender lade, ba nga la pynïap, namar wat tang ïa ka tari ruh haduh kat mynta la shi taïew tam ei ei, wat tang ïa ka tari ka la ban ïoh. Kaei kaba la jia shakhmat nga ong. Ïoh lyngba da ka jingkren lem ma phi kum ki riew rangbah, ki seng bhalang, ki sordar shnong, ki ban pynïasngewthuh lem ïa ka aiñ, ïoh ka wah long. Lada phim don lem ka jingkitkhlieh, ngi i long lehnohei. Ka jingïaleh rally jong ngi, ka jingïapynpaw jong ngi kum ha kane ka sngi, ïoh ngi shu sep ei. Nga ong kyrpad ïa phi kum kita ki media bad kumta ki riew rangbah jong ka Mawkynrew bad ki seng bhalang kiba pher ba pher, to ïarap lem na bynta ki jingeh, ki jingkynduh kum ka ïing jong ngi. La ngi mad da ka jingkthang mynsiem, U Blei un ïalam. Kane ka long ka jingïalam ka jong U Blei. Sngewsynei ïa ngi ki briew. Lada ngim don ka jingsngewsynei para briew bad U Blei ngim ïakynduh. Nga kyrpad ïa phi kum ki riew rangbah kiba don hangne. Ngi ai khublei lut ïa baroh kyllum. To sngew lem. Kumba ngi ong bad shu ïohi ïa ki aiñ kiba mynta. Lada don ka pisa, ka aiñ ka la pyllait mardor ïa u briew uba pynïap briew. Ong to ong ka aiñ kam bit ïa ka aiñ ban pynïap, ïa u nongpynïap mardor ka la pynmih noh namar ka dei ka pisa ka shlei. Namar ngi uba duk kiba shah ïap ngi rem. Ki jingshisha un rem u nongpynïap, hynrei mynta shah rem u nongpynïap. Kane ka long ka jingeh bha ïa ngi kum ka long briew man briew, ka jait man briew ka sih ïa ngi mynta. Ka aiñ kaba shyrkhei ha ka ong ka bym bit ban pynïap briew, ïa u nongpynïap briew tang ba ïoh pisa, tang lai bnai la pynmih noh nangto, la jer ba pynmih. Ïa u nongshah ïap te ym don jingpynnud, ïa u nongpynïap ki la kloi ban ïa bat. Na ka liang jong ngi kum ki rangbah shnong, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingtip na uwei u dkhot jong kane ka ïing ka sem kaba la mad ïa kane ka jingeh, mynta ha ka sngi nyngkong ngi la ïa shong kyrkieh. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka shithi na kane ka ïing, sngewbha ban leh ei ei na ka bynta kane ka jingïakynduh ha ka ïing ka jong ngi. Te nga sngew ban ong ai khublei kyrpang kyrpang ïa kane ka ïing na ka liang ka kur Lawai kaba la ïakynduh ïa kane ka jingeh kaba phi la duh ïa u kpa. Nga ai khublei kyrpang ïa ka kur Lyngdoh Nongbri kaba phi la duh ïa u hynmen, phi la duh ïa u mama, phi la duh ïa u kñi jong ka ïing ka sem. Nga ai khublei kyrpang ïa phi. Kumta ruh ha kane ka por na ka liang jong nga, kumba nga la ong mynta, hadien ba nga la ïoh ïa kane ka jingtip na ka liang jong kane ka ïing ka sem, na ka liang ka kur Lawai, ba ki kyrpad ïa ngi ban leh ei ei, ngi la ïalum meeting marmar bad na ha kane ka sngi nyngkong, ha ka sngi Saitjaiñ nga mut ban ong, ym dei ka sngi nyngkong, ngi la ïashim ïa ka rai ba ong ba long katba long, to ngin ïa leit lang sha shnong Madan Langning. Sha shnong Madan Langning na ka bynta ban ai mynsiem bad ban pynrem ïa kane ka jingleh bymman, ka jingleh riewkhlaw jong uwei u doh u snam jong ngi uba dei hi u nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep, bad uta u dei u Libok Star Suting. Paidbah ba ïeit bad ma phi baroh kiba don hangne ha kane ka por, nga kwah ban ong, balei ngi shong ha shnong? Ka jingkylli kaba nyngkong, balei ngi don ha ka imlang sahlang, balei ngi don ha shnong? Haba nga kylli wat ïa u khyllung ruh nga tharai un ong namar ba ngi sngewshngaiñ ba ngin lait na uta u briew ba ngi ong mynshuwa noh ba ngin lait na kata ka jingsngew kynjah. Hynrei sngewsih ban ong ha kane ka por, haba ngi shong ha shnong, ngi don hangne nga tharai iwei pa iwei, haba ngi shong, haba ngi i para nong Madan Langning lane nong Mawpyrshong, lehse ma nga u nongjong sha, ngi sngewshngaiñ namar ba lada ngi trei marwei kham sha jaka ba kit pajih, haba don mano mano wan ngin sa sngewshngaiñ. Hynrei sngewsih ban ong ha kane ka por ba kata ka jingtieng kam dei shuh pynban, kam dei shuh pynban ba don u briew, hynrei ka jingtieng ka long pynban para briew. La nud ban shim wat ïa kata ka jingim. Kata ka daw na ka liang jong ngi ha kane ka por, ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency, ngi wan ha kane ka por ban ïeng ryngkat bad phi ka shnong Madan Langning ban ong ba ngi don ryngkat bad phi ha kane ka jingeh ka jong phi, ban synran ïa phi wat tieng ïaid shakhmat. Ngi don ha ka imlang sahlang na ka bynta ban wanrah ka jingshongsuk, ka jingshongshngaiñ bad ban wanrah ka jingbha ka jingmiat. Hynrei sngewsih ban ong ba don une uwei u briew ba la leh ïa kane ka kam bymman. Bad kumba la ong mynne, na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency kum working president, nga kwah ruh ban kyrshan ïa ka kyntien kaba la kren ki nongkren kiba shakhmat ba ka aiñ ka dei ban leh mardor. Ym tang ïa une u Libok Star Suting ba la leh ïa kane ka kam, hynrei lada kiwei kiwei ki don kti, ka dei ban shim kajuh ka jingpynshitom. Ïoh lehse kan mih kaei kaei kaba kham sniew pynban ha kane ka shnong Madan Langning. Kata ka dei ka point kaba nyngkong kaba ngi kwah ban ong na ka liang jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency ha kane ka por. Ka mat kaba ar kaba na ka liang jong ngi kum ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency, ngi kwah ban ong ha kane ka por na ka bynta jong phi iwei pa iwei ki nongshong shnong jong ka shnong Madan Langning, na ka bynta ka jylla Meghalaya, ba na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency ngi la shim ruh ïa ka rai ha ka meeting ka jong ngi ba lada don mano mano ba la tam ha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi ha ka Mawkynrew Constituency jong ngi hi baroh kawei, lehse don kiba wan leh khla, kiba dei kiad, kiba dei drugs bad kumta ter ter, na ka liang jong ngi ngi la ong ba ngin ïa ot tukri tukra ïa phi ïa ka kti jong phi. Ngin ïa ot ïa ka kti jong phi. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ong. Ngin ym pynïap, ngin ot ïa ka kti jong phi. Ngin khlong ïa ka khmat jong phi. Pynïaid khlem kti, pynïaid khlem khmat. Kata kaba nga kwah ban ong, ka mat kaba ar kaba na ka liang jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency. Nga pynbna ha kane ka por, ïoh don ki para doh para snam jong ngi, lane ïoh don ki nongshong shnong jong ka ri India ba ïeit jong ngi kiba wan shane ban shim kabu, nga ong hor kit hor dang, ïoh ba phi ngah ha kane ka jingeh. Kata ka dei ka mat kaba ar. Ka mat kaba lai, namar ka por kaba lyngkot, ngam kwah ban shim ïa ka por ka jong phi ha kane ka por kaba ngi wan hangne da ka jingsngewkhia. Kata ka long, hangne ka mat kaba lai ka long ba ngi kwah ban ong ïa ki bor jong ka aiñ kiba dei khmih ha kane ka por. Kam dei ka aiñ kaba tlot, kynmaw ba ka aiñ ka dei kaba khlaiñ. Ngi kyrpad ïa ka aiñ kaba khlaiñ ha kane ka por ba kumba u Libok Star Suting u la pynïap ïa une u Bhim Singh Lyngdoh Nongbri khlem kano kano ka daw ka biang, ban ai ka jingsajah bad ban pynkut ïa kum kane ka jingleh bymman, ka jingleh riewkhlaw ha ka Mawkynrew constituency hi baroh kawei. Ngi kwah ban ong ha kane ka por ba thngat thngaw kiwei kin ym nud, kin ym slan shuh nangne shakhmat. Nga kwah ban ong ha kane ka por ba ka aiñ ka dei ban sdien phasi shisyndon ïa une u riew thrang snam. Ha kane ka por nga kyrpad ïa phi, ryngkat bad ngi iwei pa iwei kiba don hangne, ngin ïa ïeng lang, ngin ïa shim ïa ka slogan, ngin ïa rah ka kti sha jrong da ka jingïapyrshah lang ha kane ka por ban ong ba ka aiñ ka dei ban sdien phasi ïa une u riew thrang snam. Sdien phasi! Sdien phasi! Sdien phasi! Sdien phasi! Sdien phasi! Khublei shibun. Ka jingdawa na ka liang ka sorkar ka long ba kumba ha ka sorkar don shibun kiei kiei kiba ka sorkar ka shait ong na ka bynta ban ïarap ïa kiba duk ba suk. U Bhim Singh Lyngdoh Nongbri u don 12 ngut ki khun kiba dang rit. Khyndai ngut ki dei ki bym pat lah ban kyrshan da lade. Tang lai ngut lehse malu mala ki la lah ban im, kiba la im nong. Khyndai ngut ki dang hap ban pule puthi. Khyndai ngut ki dang hap ban ïoh ïa kata ka jingkyrshan na u kpa na ka kmie, kim pat lah ban ïeng ha lade. Ka jingkyrpad ka jong ngi na ka liang jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency ïa ka aiñ ka long ba phi dei ban tuklar mardor, phi dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban ïarap lem ïa kine ki khyndai ngut ki khun bad ïa ka ïing ka sem jong u Bhim Singh Lyngdoh Nongbri uba la duh noh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingshah thombor bad ka jingpynïap dusmon ha u Reebok Star Shooting. Na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement Committee, da kata ka jingmut ngi wan hangne ban ong shisyndon ïa ki bor kiba dei khmih ban leh ïa kaba donkam bad dei ban leh mardor. Bad kaba khadduh nga kwah ban ong kumba la kren shakhmat, ba im ba don burom, leh ïa kaba donkam, thung noh ïa u rangbah shnong ba pura ha ka shnong Madan Langning. Ba sa shisien pat ma ngi kum ki para rangbah shnong ngi lah ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ka imlang sahlang kumba ka long lem ha ka hima ka rim bad ha ka briew Hynñiewtrep. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Im slem ka shnong Madan Langning, im slem ki nongshong shnong ka Madan Langning bad im slem ma ngi iwei pa iwei. Ai ba nangne shakhmat ngin thung wait la sam ïa kum kane ka jingsniew, ngin beh krad ïa u bymman u ksuid u khrei bad ngin rah skong sha jrong tang ïa kaei kaei jingbha. Ha ka por ngi long khynnah lang, ngi long rangbah, ngi long samla, nga shim ba u dei briew, nga tharai wat ki nongshong shnong jong ka shnong Madan Langning ki sakhi ïa kane ba u dei briew ba bit, ba briew ba jai jai ha ki imlang sahlang. Ne phi ong kumno ne? U dei briew babha, u dei briew ba trei shitom ban pyndap ïa ka ïing ka sem da kaba leit trei katba shah ki kam ban trei ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ka ïing ka sem. U briew ba jai jai bad u briew ba nga ngeit bad ki nongshong shnong jong ka shnong Madan Langning, lada dei ki samla, lada dei ki longkmie, u dei u briew ba kren bad ba pariah, ba sngewtynnat bad ba beit ha ka imlang sahlang. Namar hangne ha shnong, Kon Balai Sngew ba la kren shakhmat bad ngi kum u sordar shnong ba marjan jong kane ka shnong nangtei nangthroi, ngi la ïohi ba ka jingjyllei ka jingsniew hangne ka ktah ruh wat shatei shapoh shnong Throi jong ngi. Mynshuwa na Throi ki la kit kiad sha Sohiong, ki la kit tuh kylleng kylleng, mynta dei hangne hapoh shnong Madan Langning. Dei ne ym dei ne kata? Dei na kata ka daw, ko ki bor ba halor, ki bor ba halor, lada dei ki bor district, lada dei ki bor jong ka hima, ba kin sngewbha ban phai khmat sha kane ka shnong ban ïoh noh ïa u nongïalam shnong uba pura. Toi ha ka jingjia, ha ka jingïadat, ha ka jingïashoh, ha ka jingïabuaid, ha man la kano kano ka shnong ka don ïa kata. Ym lah ban len ka don ïa kata. Hynrei haba don ki nongïalam, pyntip ïa ki nongïalam, ki lum, ki sneng, ki kyntu, ki maham, ki ran dien noh ïa kata ka jingsniew. Hynrei ba phylla hangne ka long ba uto u nongpynïap u shu wan ha ïing da ka jingïeit kumba kren u rangbah shakhmat. Hynrei ban shim pat ïa ka jingim jong une u rangbah ba loi lui, ba ki 12 ngut ki khun ki don. Nga sngew ba ym don thylliej da kiwei pat. Hynrei ka jingpang, ka jingsngewkhia, ngi kum u rangbah ban sngewthuh phi kum ka ïing ka sem ban duh noh lane u jong u paia ba kit ba bah ïa ka ïing ka sem kam dei kaba suk. Khlem kano kano ka daw ka ban shu shim ïa ka jingim. Bad ngi la kyrpad jur sha ka bor jong ka sorkar ba dei ban pynshitom bad ban wad bniah biang biang ïa kane ka kam kaba la jia ha kane ka shnong. Namar nga sngew kumba la kren ki rangbah shakhmat, nga sngew ruh kiba ïakhana na kane ka shnong ba hadien ba la pynïap, la leit buh ïa u nongpynïap, la leit aiti ïa u nongpynïap sha ka bor jong ka aiñ. Dei ne em? Bad mano ba don mynta hangta, bad wat la pynïap da ka tari, la dung da ka tari, hynrei ïa ka tari pat haduh mynta pat ïoh. Dei ne em? Ko bor sorkar, ko police department, ïa ka tari kaba ka Sonam bad ka kynhun ba pynïap ïa u raja sha Khlawbah Khlawsan, phi dang lap balei phin wan pynïap hangne ki don master plan ban shim ïa ka jingim jong Bah Bhim Singh. Bhim Singh Lyngdoh Nongbri. Wad bniah ko bor jong ka. Wad bniah. Wad bniah ba khnang ba kum kane ka jingjia kan ym wan jia shuh ha ka dong bad ka thai. Kane ka jingjia kam shym la pang mynsiem tang ïa phi ki nongshong shnong jong ka shnong Madan Langning Mawpyrshong, ka ktah ruh ïa ngi ki nongïalam shnong kiba marjan jong kane ka shnong. Na ka daw ngi don ka jingïadei kaba jan bad phi ki nongshong shnong jong ka shnong Madan Langning, ka jingïadei kha, ka jingïadei man. Mar shu ïoh ïa ki jingtip nga sngew lyngngoh. Khamtam ha kane ka shnong nga tip bha ba kane ka shnong kaba ïashong shi kur. Dei ne em? Dei ne em ïashong shi kur? Ka dei ka shnong kaba ïashong tang shi kur shi jait shi ïing shi sem. Balei ka wan jia kumne? Balei uta u riewsniew ba suh khlieh ha kane ka shnong ban pynpait arliang ïa kane ka shnong? Dang don jaka ban shong? Phi don shi kur shi jait, phi don shi ïing shi sem. Ha ka jingïabakla hangne hangtai kata ym lah ban bun. Ka shait jia, ka shait long. Hynrei da ka jingïasngewthuh jingmut, da ka jingïapynbeit, ka wan dur biang kata. Bad 10 snem naduh 2015 haduh kine ki sngi khlem ki nongïalam shnong. Hynrei ha ka jaka ba ngin pyrta shla khan tang ïa ka bor jong ka aiñ, jong ka bor jong syiem, ngi ruh ngi hap pyrkhat kein kum ki nongshong shnong ne kaei kaba ngi la leh. Ngi donkam ban phai dien ïa lade ruh khyndiat ba ngin phai khmat ïa kaba bha bad ngi ïaleh kham kiar noh ïa kaba sniew. Namar balei? Lada don ki nongïalam kiba tynruh, kiba tyndung ban pynjot ban pynpra, ha kum kita ngi shah ïalam bakla. Dei hangta kein ka jingjot ka sdang ban pur ha ka imlang sahlang. Dei na kata ka daw nga ong, ko ki nongshim kabu ba wan ban ïalam bakla ïa u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Madan Langning. Madan Langning, pyneh la ka bok khruin. Kyntait kum ïa kita shim ban don bynta ha ka imlang sahlang. Ryngkat bad ngi ka kynhun ngin ym ïeh ïa kane, ngin ïa kit ïa ba lang, ngin ïa tur, ngin ïa mih lang. Bad mynne ngi la phone ïa u syiem ba kum ka kynhun mar shu dep nangne ngin leit ïakynduh ïa u Pa'ïem ba khnang ba kum u nongïalam, kum u kpa jong ka hima ban phai khmat kham kloi ban thung rangbah shnong noh ha kane ka shnong Madan Langning. Nga ngeit ki paidbah ki kwah ne em ïa kata? Ki kwah ne em ïa kata? Haba phi kwah ban ïoh ïa u sordar shnong, long ki nongïalam kiba stad, ki nongshong shnong kiba stad, lada dei ki nongkmie, lada dei ki samla, ba phin don barabor ka jingïeit, ka jingïadei kaba jan, ban ym don ka jingïasyrwit, ka jingïashun. Shi kur shi jait hangta ka jingsniew ka ïoh ban rung khlieh. Ban rung khlieh, ban pynpait pynpra u Soitan. Ai nga ong ïa phi ki nongshong shnong, long kiba stad ban jied ïa ka lynti kaba dei, khnang ba ngin ïoh noh ïa u nongïalam ba thikna. Bad ngin pynjanai ba ngin bud dien ïa kane, ba ngin bud dien bad kane, ba ngin ïakren ryngkat kine ki rangbah kiba don hangne. Dei ne? Kiba don ha ka Joint Action Movement, ba ngin ïakynduh ïa u Pa'ïem ban ngi ong dei ban thung sordar noh ïa ka shnong Madan Langning mynta hapoh shi bnai hashwa Christmas. Phi kwah ne em ïa kata paidbah? Phi kwah ïa kata? Ngi donkam ban ong kumne. To ngin long kiba ïatylli kiba ïeit. Para shnong para thaw, khamtam ka shnong ba ïashong shi kur shi jait, ka shnong Dei ban khlaiñ ka jingïadei kaba jan, dei ban khlaiñ ka rukom treikam namar phi don shi kur shi jait, shi ïing shi sem ha kane ka shnong. Une u runar ha ka ïing ka sem ym don mano mano ba lah ban ïada ïa u namar don tang ki khun rit kiba pli kim lah ban leh ei ei. Hooid kumba la ong kine ki trai ïing, don uwei u khun ba dang rit u la pyrshang ban leh ïa kata, ban ïada ban pynlait im ïa la u jong u kpa, hynrei ma u ruh u la shah pynmynsaw ha kine ki runar. Te ko para doh ki para snam ba ïeit, na ka liang jong nga ngam don ei ei ban ong shibun. Te nga shu kyrpad ïa kine ki social media, ïa kine ki rangbah jong ka Synjuk ki nongïalam shnong bad kumjuh ïa kine ki seng balang bapher bapher. Kumba phi la wan ban ai mynsiem ban ïatreilang ha kane ka step ha kaba ma ngi ngin ïeng ban pyni ïa kata ka jingpyrshah ïa une u nongleh ïa kane ka kam bymman. Ba phin ai lang ïa ka kti kamon ka kti kadiang ban kyrshan nangne shakhmat. Kumba la dep mait phang da i rangbah iba dei i trai ïing i la ong ba ngim hun bad ngim suk ba kane ka kam kan shu jah noh kumne. Te kum phi ki trai ïing bad kumjuh ruh na ka kur Lyngdoh Nongbri. Te nga ïeng hangne kumba nga la ong mynta, nga ïeng ha ka kyrteng jong ka kur Lawai Pyllun kaba don hangne hapoh Madan Langning bad Mawpyrshong. Wat nym duh mynsiem, wat nym sngew khunswet, bad ngi kum ka kur ngin don ha syndah jong phi, ngin ïatreilang, ngin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta jong phi. Bad ngin kyrpad ruh ïa ka bor jong ka aiñ ba ka aiñ kan leh bad kan thut ïa kine ki briew kiba don kti lang ban leh ïa kane ka kam ban pyntriem na ka bynta ki imlang ka sahlang. Te khyndiat nga kwah ban ong ban pynsngew ha kane ka social media. Te na ka liang jong nga ngam dei uba shong ba sah ha kane ka shnong Madan Langning, nga don sha kawei pat ka bynta. Te kumba nga ong mynta, nga dei uwei na pdeng ki kur kiba la jied ïa nga kum u rangbah ban peit ban peit lem na ka bynta ka bha ka miat. Haba nga leit sha wah sha niang, nga dap da ka mynsiem kaba sngewsih kthang ban pyrkhat ïa la ka jong ka shnong ka ïeit kaba la kha ïa nga ha kane ka shnong. Haba kane ka shnong ka la long kum ki khunswet ki bym don kmie don kpa, haba ym don u sordar shnong ka la long kum kito ki khun kiba ym don kmie don kpa. Te na kata ka daw, na ka liang jong nga kum u rangbah kur ryngkat bad ki paidbah, nga la pyrshang ban buh ïa ka jingthoh ha khmat u Syiem ka hima ba un jied ïa u sordar uba pura khnang ba ka shongsuk shongsaiñ ha kane ka shnong kan long kaba shngaiñ. Hynrei la ar lai sien ngi la pyrshang ban ïatreilang ryngkat bad ki riew rangbah jong kane ka shnong, hynrei u Syiem u sngap mian mian haduh mynta. Te na kata ka daw nga kyntu lang ïa phi ki para doh ki para snam, khamtam ïa kine ki nongïalam ki bapher bapher, na ki shnong bapher bapher, na ki seng ki bapher bapher, ba phin ïatreilang ban kyntu ïa ka bor jong u Syiem ka hima ba un phah noh mardor ïa u sordar uba pura ha kane ka shnong. Nga lah ban ong ba kane ka jingjia kaba la jia kyndit kynsan hangne ka dei na ka daw kaba u nongïalam ba pura ha kane ka shnong kam don. Shuwa ban ïaid shatai nga kynmaw ïa kawei ka jingjia. Ka jingjia kaba don na uwei u paralok uba ju ñiah ïa ka trok na kane ka jylla ka jong ngi ban leit buh ïa ki mar sha kiwei pat ki jylla. Jia ïa u, ha poi ha ka surok u kynñiuh ïa kawei ka syiar, ka syiar kmie. Hynrei u ïaid la ka ïaid. Ynda la poi kham shakhmat ki beh kita ki nongshong shnong ta ha shnong jong ka dkhar. Ynda la poi ki cross bad ki rah sha thanat. U ong balei rah ïa nga sha thanat? U ong ba me ïuh ïa ka syiar. Ka syiar ba nga kham ïohi nga bakla. Ba bakla me ba rah ïa me sha thanat. Tang ba ka fine me dei ban siew 1 lak. U ong balei te ïa ka syiar hap siew 1 lak? Namar u ong ba kane ka syiar ka khap pylleng 25 tylli. La ka 25 tylli ka poh 25 tylli ki khun. Hadien ki khun ka sa long kmie. Hadien ka kmie kan sa kha biang ki khun. Bad kumta ter ter ka shim dor kane ka syiar kaba shu map ruh dei 1 lak tyngka. Hynrei u ong sha ïong ngaiñ, namar balei kata haduh 1 lak tyngka fine ïa nga tang mynta ka syiar. U ong lem bad kane ka syiar ka lah pynim ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei kaba sngewlyngngoh mynta kaba ngi pynrem jur na ka liang jong ka FKJGP ka long ba ïa une u rangbah don 12 ngut ki khun la shim kyndat noh ha ka 9 tarik. Ka long kaei kaei kaba pang ka mynsiem lada ngi pyrkhat kum u briew. Namar ngi don la ki jong ki ïing ka sem bad ka suk ktah haduh katta namar ba haduh 12 ngut ki khun ki don kiba dang rit bad ki don kiba la heh, kiba leh heh ki lah ban leit bylla, hynrei ki dang bteng ïa ka kam ka jam jong ki. Hynrei u kpa u donkam ban bsa ban btih ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Hynrei ka long ka jingjynjar lada ngi pyrkhat kumba pyrkhat briew. Hynrei lada wan jia ha ïing jongno jongno ruh, kata ka ktah ïa ka imlang ka sahlang, ka jingmut jingpyrkhat. Kumno ban pyndap lada u kpa um don shuh na ka ïing ka sem. Hynrei i buh kti ba U Blei Trai Kynrad un ai ka met ka phad kaba koit kaba khiah, bad un ri un dup un da ïa ki, bad un bsa un btih ka jingbam kaba ki donkam ha man la ka sngi. I buh kti ha U Blei Trai Kynrad na jrong uba peit uba khmih. Bad ha kane ka por kaba mynta kum ka seng, dang mynne ngi ïohsngew haba ngi don ha kata ka jaka, ngi la kylli, ong ki bun ki rangbah ki ithuh khana ba ka dei ka shnong ki bun ki nongdih kiad bad ki ïeng ha lynti syngkien, ki ju pynwit ïa ka leit ka wan jong ki paidbah kiba ïaid na kane ka jaka. Ki ong ban ïakren ruh ym long, namar tang shu kren ki la ïa mih bad ki kynroi bad ki shoh ki dat ki byrngem. Hynrei tang kane kawei ka kyntien kaba na ka liang jong ka seng FKJGP ngi la maham jur ïa kum kita ki briew ba ym dei nangne shakhmat, naduh mynta ka sngi ym dei pynwit ïa ka leit ka wan, bad lada ki dang bteng ban bteng ïa kane ka kam, ym banse na ka liang ka seng ngi hap wan shane ban ai da lathi. Khnang ba ki paidbah kim dei kiba ïaid kiba ïeng, kim dei ban wit, kim dei ban don kano kano ka jingpynwit ha lynti syngkien da kum kita ki briew. Ba ar, na ka liang ka seng ngi kyrshan ïa kaei kaba ka Synjuk ka dawa, bad ngi donkam, lada ka donkam ka seng kloi ba la kloi ban donkam ban ïakynduh ïa ki bor jong ka aiñ, ba ym dei ban pyllait ïa une u briew ba la don kti ban shim ïa ka jingim ba la dei parsi hap parsi. Kaba lai, ngi dawa ïa u Syiem jong ka Hima Khyrim ba u dei ban ai noh ïa kata ka jingdawa ban thung noh ïa uta u Sordar Shnong shuwa ka December, u bnai ba 12, na ka bynta ban wanrah ïa ka jingshong shngaiñ hapoh ka shnong ka thaw, hapoh madan Langning, bad kumjuh ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba biang na ka bynta ka nongshong shnong jong ki paidbah nongshong shnong ha kane ka shnong madan Langning. Mynshuwa ngi ïeng hangne, ar lai snem ngi ïeng ha kane ka jaka na ka bynta ban kren ïa ka jingeh jong ki paidbah nongrep. Ha kato ka por ki mad ka jingjynjar ki paidbah nongrep, hynrei kaba sngewsih mynta ha ka jingshisha ngi wan ban ïeng da ka jingkmen, hynrei mynta ngi wan ban ïeng da ka jingsngewsih lyngba ka jingshim jyndat noh ïa ka jingim jong uwei na ki rangbah uba don 12 ngut ki khun. Hynrei kum ka seng ym dei ban duh jingkyrmen, ki paidbah nongshong shnong, ki nongsynshar shnong, naduh ka por kaba ngi seng ïa ka FKJGP, ngi seng ryngkat ryngkat ban ïatreilang bad ka imlang ka sahlang bad ki nongsynshar shnong bad ki longkmie longkpa. Mynta ruh ka seng kajuh ka nongrim ngi ïeng ban ïatreilang bad ka nongsynshar shnong bad ki nongsynshar shnong bad ka imlang ka sahlang, ki paidbah nongshong shnong hi baroh kawei. Ym dei ban tieng, ym dei ban smiej. Lada don kum kita kiba nang pyntieng nangne shakhmat, ngi don ryngkat ba ngin ai ka jingpynshitom na ka liang ka seng, ba ngin sa leit kynduh ïa ki bor leit peit bad ki shim khia ïa kane ka kam. Kata ka sur ka dei ka jingïatylli. Bad nga ïeng ruh hangne ban phah ka jingsngewlem sha kito ki longïing ki lanot kiba mad ïa kane ka jingjia. Nga phah ruh kane ka khubor sha u Syiem jong ka Hima Khyrim. Bad ngi tip ruh, ngi pynsngew sha phi ïa kane, ko Syiem, ngi tip ba phi shong suk shong saiñ. Hynrei kine ki khun jong phi ki dang tyrsaiñ hangne. Te tang kata, nga kwah ban pynpaw ruh ka jingpynrem ïa une u riew thrang snam uba la shim noh ïa ka mynsiem ba kordor jong u Bah Bhim Nongbri. Sa kano tylli ki mynsiem ba kordor ngin duh noh, bad sa kano tylli ki jingïakhih ba ngin mih na ka por sha ka por tang ban pynrem ïa kine ki jingjia. Haba ngi peit ha ka imlang sahlang, ka don ka jingong ba ka ri Khasi ka dei kata ka ri tip briew tip Blei. Hynrei haba ngi peit mynta pat, ka la i ma shaba palat ba ngim lah shuh ban pdiang kum kata ka hok long briew man briew. Nga kwah ruh ban phah kane ka khubor sha ka Bri Hynñiewtrep ba sngewbha ba bun kita ki briew kiba im, kiba don ha ka imlang sahlang, ki sngap na, ki sngap tang hapoh kamra thiah bad ki ïathuh khana ha ïing shet ja. Bad ynda phi la mad bad tyngkhuh ha mat khohsiew la jong, bad ha kata ka por ïano phin kynnoh bad ïano phin kynthoh? Nga kwah ban pynpaw ïa kane namar ba balei ngi ïohi na ka por sha ka por ba ngi la duh ïa kane ka mynsiem briew kaba kordor, ba kam dei shuh tang ka sien kaba nyngkong ha kaba na ka liang ka seng FKJGP ngi ju ïadon bynta ban leit ban ai kata ka jingsngewlem sha ka Bri Hynñiewtrep haba ki mad ïa kano kano ka jingshah shim ïa kata ka mynsiem. Kumba la ïakren da ki riew rangbah naduh mynne ba ngi dawa ruh mardor ïa u Syiem ba un sngewbha ban shim khia haba ïadei bad kane ka kam ha kane ka shnong ka thaw bad ban thung noh ïa uta u Sordar uba pura khnang ban ïoh ïa kata ka jingsynshar ka khadar kaba khuid bad kaba suba na bynta ka ïoh ka kot bad na bynta hi ka jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te dang da kine ki kyntien nga kwah ban pynpaw ïa phi, im slem ka Bri Hynñiewtrep, im slem ka Ri Khasi. Namar balei nga kren ïa kata? Namar ha ka Ri Khasi jong ngi mynta ngi i ba bun kata ka jingma, ym shuh tang ha ka jingdie kiad, hynrei ha ki drugs bad ha ki bapher bapher kiba pynsniew ïa ka imlang sahlang kaba wanrah jingma. Ba na ka liang ka seng ngin ïai bud dien haba ïadei bad kane, ba ngin phah ruh ba ngin leit ïakynduh ïa ka Excise Department ba kan sngewbha ban wan ban jurip ban wan khynra ïa kane ka jingïadie kiad be-aiñ ha kane ka shnong. Te dei tang na kane ka daw ba kan sa mih kine ki jingïashim noh ïa ka mynsiem briew. Te nga phah ïa kane ka khubor sha ka bor sorkar ba sngewbha ban peit lem haba ïadei bad ka jingeh jong kine ki nongshong shnong, la ka dei ha kyndong kynshrot, la ka dei ha khapsor, la ka dei ha kano kano ka bynta. Namar balei nga ong ïa kata? Lada dei ïa kita kiba die ïa ki marbam, phi lah ban leit jurip ban bthah ïa ki ba ki dei ban die bad ban pynbiang ïa kita ki licensee ki jong ki. Hynrei haba die ïa kine kiba pyntroiñ ïa kata ka imlang sahlang, nga sngewbha ban kyrpad ba phi dei ban shim khia ban wan ban jurip bad ban leh ïa kata ka aiñ katkum ka kyndon jong ka aiñ. Suk sngewsaiñ. Te mynta baroh khoit ko paidbah ba ïeit, kumba la ïoh ka jingbthah mynta na kine sha ki nongïalam bapher bapher, sngewbha shim bynta ban leh ïa kaba donkam khnang ba kane ka jinglum lang jong ngi kan long ka bor na ka bynta kane ka sngi ha kane ka shnong Madan Langning hi baroh kawei. Te khublei shibun shi hajar nguh ba phi ïa shong shisien ban sngap ïa kane ka sngi ba donkam. Te ai ba kane ka jingdon jong phi kane ka sngi kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ha kaba ngi ïakynduh jingïaid ma kane ba kane ka longïing kan ïoh noh ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ bad ïa ka jingbym kam kynmaw ba na pdeng ki nongshong shnong jong ngi. Lah ban ong ba ha kiba bun ki sngi mynta ngi sngewthuh ba ngi shem ba ngi ïohsngew na ka por sha ka por ba bun kito ki nongktik ki nong Te mynta hi ngin khot ïa u chairman ban pynwai kine ki jingïalang. Te hadien ba la wai kine ki jingïalang, te kumba la bthah mynta, sngewbha baroh lei ban ïa mih, ngin ïa soi lang ïa ka jong ka jong ka kyrtiang hangtai, khnang ba ngin pynpaw ïa ka jingpyrshah sha ka bor jong ka aiñ halor kane ka jingjia ha kane ka shnong Madan Langning. Te to. Bud lang ki nongïalam na ki kynhun seng balang bapher bapher, ki rangbah shnong. Tiang dei phi thoh bha kyrtiang, phi thoh la ban thoh H lawai, L lawai, lyngkot lyngkot khnang ba ngin pynpaw sha ka bor jong ka aiñ ba ngi don ktei ban pynriam halor kane ka jingjia. Kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang jong ka Joint Movement Committee. Te wat ong ba ngan ym ïoh pisa, te sngewbha ïa noh kylluid mynsiem, wat ong nga don 1 tyngka, nga don 2 tyngka, nga don 3 tyngka, ne ka 1 tyngka jong phi, ka dei ka jingnoh mynsiem phi ban ïarap kylluid mynsiem ïa kine ki longïing ba kynduh ïa ka jingïaid. Te kane ka por nga khot ïa Khyndiat. Namar ba ka jinglyngkot ka por nga la shu kren ai khublei lyngkot. Nga sngewbha ki khot ko ka Joint Action Committee ki dei ki kynthup ïa ki seng balang. Hynrei ba sumar ba phin long ki briew kiba beit kiba bha, Bad ba phin long ruh ki briew kiba biang ba bit ha ka long briew man briew. Ynda haduh da poi kata ka sngi ba U Blei un sa khot da lade sha kata ka jaka jong u. Khublei shibun shi hajar nguh ïa baroh kiba don ha ka sngi. Bad kumne hi kane ka jingïalang jong ngi mynta la pynwai. Leh kam bymman. Kumba uwei u nongpynleit sign hynrei kane ka long ban pynthikna, ym ban pynbor, ban pynthikna ba une u nongleh kam bymman u dei ban shah sdien phasi. Ngi sign hynrei ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban leh ei ei na ka bynta kane ka ïing ka sem jong ba ka seng lynnong nongbri ba nga shah pynïap ha une u tla. Nang ba kane ka long ka history kaba nyngkong ha ka Bri u Hynñiewtrep, khamtam ha Mawkynrew constituency. Ba nga leh shakhmat kane ka bor ka jingsniew, ka bor jong ka jingdum kan ym don hok ban leh ïa ka Mawkynrew. Ali pina. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ, kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website foscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India.